Kublai pi baro ngade Iba Suphai ngadun ke kubor basal tenat ban pentep shupi bahkan sedon ke online audition ke bapelang dah ke film duki ya kani ke competition kan day na benta ke singing and dancing ya ki videos jongpi onsa upload na do khadwe direk u October hadu live direk u November ya ki videos jongpi sa send how now number u bakila bu hapo ka description and yes kaniru kan de kicing petem na benta jongpi ya ki nong shim benta pi ha ba shim benta nemba kini kijing ruai ki bakila mention hapo ka description lada kan de kajing ruai ni lada kan de kajing syakru pi ha pam lekat kum bakila pu kani kendon pat ka rule ke jongki then ya ki bela syak select na po ka online audition onra iki hapo ka offline competition kata ka bansa pelong hapo ka stage ha benai January kita penting pipi ka tarik okay and ya ka film duki on sa pen ipat ba no shan hapo video sen mahon te nga khot nga wer ye ki tu ki ba just no tna pang ai jing ka sham ya ki film khasi ba pin so bha ba ai ka jing ka jam ba pura jampi na bata ka ne ka film duki ru ha ka ne ka film la shim banta dai actor iba handsome pa ita ide sani pasko shut up kumbangi YouTube ide ibadu iba deru I actor jong ka film juban ksiar he is a very handsome guy girls come on take your opportunity wa film kindo ekini ki actress ki actor ki papa bro and yes ki no shimpanta ki actress ide I shelling khonwar but imeda ki de ki no shimpanta ha kani ka film they are very gorgeous actresses guys then so take your chance pafin kindo ekini ki actor ki handsome and yes kinsa donru ki we ki actor ki bla pau nam hapo ka meghalaya ga joni te ngakhon already pi baro ba phin so ba machine benta na benta kan ko competition ro kan pen I ka sab jopi ba pin ai jing ka shan ro na benta kan ka film khasi ka joni ka ban sa pen innocent so kublai shibo